Shubor nakaslem jong unong san hima. Kaway ka jingjas ngaw trim, hinin kamit, ha ka ba kaway ka long kami, bat ukhon jong ka, kila siya panyap, ha unong tray, jong ki, da ka ba ot rendang, tang nakadaw ba unong tray katiga yeng, usya may ha katrayeng. Katkum ka kubor ka NDTV mentakas ngi, layat ho ba kumba kanday steng menmit, ha kas ngi balang ka arterik unaitung, ha Lajpat Nagar, hanong ba Delhi, ha ka ba uwe ubrio ublatip kerteng kum umukesh, arhu saus nem ka Karta, ubade na Bihar, ubasyong basa ha Amar Colony, hapo Delhi, hajan ka yeng jong kitrayeng, ka ba ujutre batki. Ulapan yap dah kaba ot rendang ya katrayeng jong u kabalatip kum ka Ruchika Sewani saupu arsnem ka Karta bat ya ukhon jong ka ukrish khat sausnem ka Karta layat hu ba ukurim jong ka Ruchika u Kuldeep Sewani kat ba udang wan pai shalayeng na ka jingtre jong u ula shem ba ka jingkhang ka khang na shapo bat omshum ladan mano ba ple ya kata ka jingkhang haba ulatit ya ka te kumta ukurim jong ka Ruchika ulas ngawlingo haba ka khrdop ka bet dakas nam bat haki kendon jingking ula persyang ban phun ya ka kurim jong u bat ya ukhon na preng jong kini omshom ladan manu ki bajubab u Kuldeep ha ka jingkinded ula phun ya ki kenhon pulet ka police control room bat pentip baka kurim jong u lembat ukhon kilaja shu layat ho ba marsan poi ki pulet ha ka te ka yeng sa jong u kilapan prai ka jingkhang jong ka te ka yeng bat lap baka Ruchika ka kurim jong u Kuldeep kalathia lengktar hamadan hajan ka jingthia lembat ka jing place nam ha ka sopti jong ka katba ya ukhon jongki ukrish lalap ha ka kamrasum bat ulathia lengktar hamadan kumju ru lembat ka jing place nam ki pulit kate kathan kila kemno ya umukesh ubatre kum unong nya kali bat ubaju yarap bantre hapo kadukan jan jong ka Ruchika layat ho ba ute urunar ula persyang ban phet na kate ka jaka bat upla ba ula penyap ya ka Ruchika bat yu khon jong ka hadien bakila mai bat tim yo u ya kane ki pulit kidang pelong ya ka jing toket ya ka mukot duma bat ya ka e ka bala pelong ya ka ni ka jing penyap brio